Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Samla Jonathan El Pacho ubadang arwesnam ubala thwat daki Pulit akwede bat ka case pokso bat Kynnoh bulale Beijot ulawan ban Aiti no iradi hakmat ki Pulit ka thanat Laitumkhrah akasni palai ki balakem no yu Superintendent of Police ka East Khas Hills uba Vivek em ula bentep ba Jonathan El Pacho ulale ban Aiti no iradi hathanat Laitumkhrah hakmat jong office in charge SP ulaong balakem no yu mardor bat ansara yu shayeng bishar kani ke jingkam no kalalong hadian baki Pulit kila penmi ya ka look out notice hagari barok ka we shaphang ka jing petri jong uni Samla dang hagini hisngi ka jing twat jong ki Pulit uni Samla ka de halor ka jing sha Kynnoh bu le Beijot ba le kan shlanya bun got ki khna kan thai bat kani ka khubor ka de ka bala pau per thai lingba ka jing pen sapryang ka jing Kynnoh hagran san social media ki Pulit kila shim khya ya kani ka jingja bat kila donru arngot ki khna kan thai ki balwan shakmat ban ujor dak ejahar persha ya Jonathan El Pacho Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang Aiti University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingi kai bapura katkom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingi kai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha MIT University Meghalaya Kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.